Kinong mi khmat na kanong po constituency kentup UMLA ba Meral Bonds im baru MDC ba Balajet Rani menta kasngi ka khatway tarik unaibing ar puway kilalait ban pli pai ba no iki artli ki kampen roy ka thain right kuswai hagaba kite ki artli ki kampen roy ki balala ban pli no menta kasngi ki kentup ya ka office trekam jong ka right kuswai ka bala ai du MDC bala penmang lengba na ka special assistant scheme jong usnam ar khatsan bar khat riu ka bala pli hi do ba Balajet Rani bat ka weipat kadai ka sem up kali lane ka passenger sheet ha ka snong rong thelu kabala ai do MLA bala penmang lengba na ka SRWP scheme jong usnam arjar khat khandai bat arpho tasngi dap dari yang komen ke bakrau bagi pediang baru dari yang wan MDC hanya di bat ka departemen menteri kene ying ringkat kenya dan lang ba Meral Bonds im ba DML lokal MLA apa unung po constituency ringkat kenya dan lang kini ki lidar kini yalam kamtam kini ki rongba sinong sekretari sinong ki be dan lah kini ke area jungi tingi dap dari komen ke bakrau ringkat kenya dan lam di ubang thai jungi bade ku musim apa garai ku swai te minta sngi ngin plino ya kini ka ying da apa ding kenya dan lang kini ka arngot kum endi seban le ka shongaki ban pli kini ka ying te kane ka de ka ying kerpat jungi ba ka ba de ban le ka de ban pendap kita sing tak mur ka shongaki tangkata na kalyang publish bu bat kasem up kali ka ying up kali le ka passenger share anti arong ban pensuk na ka banta kinong lek kinong wan kena school bat banta te isko ban ai buram ya kedor barsno isko ban ai buram ya kinong shna baro artli kini ki kampen roy ki bala trei bahai ka kam langin pet ya ka aman ko bangi ibu kalau ngabarit ndrei pi filashna khamba ban ya ka bangi khmi lenti larang bakala ki ba pentrei le se kila dunong ro ngimtit ya kata isko ban ai khuble kerpang ya pi ya gejing le tikna ga jong pi ba kini gejing persang ki barit ki jongi ban ai gejing erap kilong ki ba seiso na ga bantai jong pi na sokumen subon ha ka ba ngayo sngo lani ki ai ngai gejing pentep ba kilala ban pendep ya ka ba nakaliang jo ga district council kala penmang na ka banta bangin snai ka office jong ka right kuswai nadu ko por election ru nakaliang ga jonga nga jukren ha ki por election ba ka banta jong MDC ka long na ka banta ban pe ya ki right ya ki riti ki dustur ki jongi bat kumbala kren ki nokren ki ba khamam masin job lane kumba mapi ko ba tila ay ngai kani kandan la persang banle e kata ningkong ngala persang ban pe ki kam ki bede bat ki right bat ngasem ba bun ba ki right hapo jong kanongpo ko si ki jongi watang ka office ru kimdan kaladon ka jing hasiaw ha ka bangade banle e kani kam bat ngasmokumen nakaliang ka jonga ha ka banga penpau hangte hapo district council kila sya yang ai ka bangan le kena kam bat ngilala ban pendep haki babon keli kirai ke bang ngilala ban ai ki office na ka banta ki jun kam apo jong kirai